U Myntri ka tnat Tourism Bah Paul Lyngdoh u la pyntip ba un sa lum jingtip ha kaba ïadei bad ka jingduhnong kiba buh dukan ha madan Kurkalang, Ri Bhoi District na ka bynta ka Shillong Cherry Blossom Festival 2023. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Paul u la ong kane ka tamasa kam dei ba pynlong da ka sorkar, hynrei ka dei kaba shu snoh kti lang bad ka Roxy da kaba shu ïarap pisa, hynrei wat la katta ka tnat ka sa lum jingtip ba kham bniah ban tip haduh katno kiba buh dukan ki duhnong namar ka jingpynsangeh kynsan ïa ka tamasa. U Bah Paul u la ïathuh ba ka tamasa kan ïaid beit ha ka ar sngi bad namar ki nongtem ki dang bun ïa ki kynta jong ka tamasa ruh yn sa nang pynjlan. Tip khubor ba biang ba bym pynlong shuh ïa ka Cherry Blossom Garden. Te kaei kaba phi don ban ong te tang ba phi ong ba jinglut jingsep ba khlieh. Ngam pat ïoh full report na liang jong ki organizers. Bad kawei, ngan pynkynmaw biang ïa phi ba kane kam dei ka program jong ka sorkar, ka dei ka program kaba ngi collaborate bad kawei ka event management group, Roxy. Te bad ka contribution lane synñiang na ka liang ka state government ka long 1 klur tap duna 2 klur. Katba ka pisa nangta kaba 7 klur ei ka investment ka ei na kane ka Roxy organization. Te ynda ngi la ïoh ïa ka full report, hangno hangno kaba ka don ka jingbym biang ka jingduna, ngin pynthikna hi ba kan ym don ka jingduhnong ïa kine ki stall keepers kan. Em, ka festival kan ïaid beit mynta ar sngi, kaba mut mynta ka sngi bad lashai. Kine ki band kiba la beit ba kin jem mynnin, don na ki kiban kiew rynsan noh mynta ka sngi. Te don kiban kiew rynsan lashai ka sngi. Ïa Shillong ngi la ïoh ka por pat de kaba kham kylluid. Ngi la pynthikna ba namar ba ki la kham bun ki performers, ka mut ki kynta jong ka festival ruh kin kham bun, khnang ba kan ym don ka jingïa rush kaba kan ktah pat de ïa ka rukom rung rukom mih jong ki paidbah sha ka festival. Ka mut kan kut beit lashai ka sngi. Lashai ka sngi. Te haba ïadei bad kine kiba la thied tiket mynnin de. Ha. Ka dei lai sngi kumno ka. Em, baroh khoit kito kiba la thied mynnin, tiket jong ki kin long valid mynta ka sngi. Kito kiba thied ka seasons ticket kin mut kin long valid baroh ar sngi. Kito pat de kiba la thied mynnin bad ki ong ba ki wan thied thik tang mynta mynnin ka sngi, mynta ka sngi kim lait shuh. Kito pat de ki lah ban claim, ban refund, ban siew noh, pynphai noh ïa kaei kaba ki la pynlut.